ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ngiem hagajuk kabangim la syu ban syukren jendat lani ban raikut bangim nang ban trei ya kanu kakam klem da persyang kani ka khubor ka thau sya kata ka phang lengba ka jing persyang ka wei ka long kmi ban yeng halaki jong ki kijat da ka ba phai khmat sya ka kam ka badang duna ki baya trei pait ba ha ka wei ka dukan ha khli nong thamai shalong Ikong Daphilinia Jones melim ngap rengkat kajing kersan lang ukurim jong i uba aiban kraw kupar karmari basyong basa hakasnong malki shilong kila sedang bansu ya ki plaki yang ki babonjat ki balasu da ki jan bad yagane ka slempen mi yagini ki pla la ai kerteng shilong bags Kajing sedang kalong naduk por pengarang lit kelas nga sedang bensuk syana bentar yaladi bat yaki perlok baki bahiyang lejong belong ba I give te da ka bai babun namar babun uslam te ngale da ka jan chetri banle ya ka lining kena makan long waterproof te hadian suki-suki pada ngai ba kamsuk ban ra ki tut banks te ban ka kamlong affordable ru kamtan khana class banong ban thiet leather te ka kham rem no kham stam ban iyo te da ka par ni le ni berkhat da ka bang le ya ki tut banks balet hi jan chatri long ka kham yarap ban yada ban ji ki books ban ji ki ki tiar bathap habdai haga basdang ya kane ka karkhana ikong Daphilinia Jones melim ngap ilayatu ba ila senghi daga ba pelut naladi nrai hadien ba ka sarkar MDA kala penmi ya ka skim ban yarap pisa ya ki basdang sengkam lajong leng ba ka skim ka balatip kum ka prime ila persyang ya kane ka skim bat ka kerteng jong i kala rung ha ka thup kerteng jong ka top 50 Bat ilayo jinya rap bisa kendiat nagani ke skim. sedang syan aladi te hadien kata ngi yo jengte baka prime ka ai ki tu ki course jengki baki ki kumno ban sedang ya ka business kumno ban you te ki ngi apply ka tu and ngi job ya ka top 50 te daka jing yo nang tu padeng yo some monetary hoi kenjagran kum tu te
dah kajing rap jangka prime tu tinggi salah pan kam penyat susu syakman. Banso ya kini ki plakieng halaki jong ki jinghe. Ikong Daphilinia Jones milim ngap walai trehi naduk ka kap penwandor ya ki jan. Bad banso nrei imla ban trei marwei. Kumta menta ilabu ru sa iwei nong yarap ya i. Hagajo kapor ban pen abdukan hakapor ba imdon hi. Ka strategi jongi ban market ikini kalong ba paningkong yang pang ka market hangni hapo shillong nani mingna kaduna ha ikini kipla and long bangin lek di she kumlong in you kawai na kita ngile kilong bangi kawai na strategi kilong bangi ile benda napo ka online platform kum ka social media ngidan hapo ka Instagram haka katan jong shalong bags by the enterprise nang tangi dan Facebook ru nang tangi ju collaborate bat ka DIC ta kidan ke exhibition ki ngilet shembenta ke exhibition bape apo ka ne ka jala jongi nang ta kidan kitu ki private parties ki bapele ki exhibitions kumto tangi shembenta to khnam pingla ban expose ya ka brand jongi bat komjor pingla ban market ini ki products ki jongi Banso ya kini kipla hangni la ban yo i bakila biang lut ki kor ki bor hanrei tang kawai ka basitam kadai ban yo ki mar khamtam ki jajan ki ba pendon kam kawai ka jing ikini ki raw materials haka jala ka jing kilong bang jenjar banyo idan tang kawai ka dukan hangni hapo shlong ka bakata ring request ki banwan ra kini nilaya watch Guwahati ru nyimyo kum kini ki raw materials nama kini ki quality ki bangile kilong ki bobha but shani ke ka quality bangiyo kilong ki bombyang talarangi pekat bagi banyak tiap na po industries ne na po na source bed hindai kala ram palat nama ki logistics nang ta babun ki add-ons ki bandamana na do na po sauce haru ni ta kala kamhai ki ban tiap na po kini ki bayade tengi la tie up but way u dukan hapo PB bakin wana ki margin ki raw materials Kumba pila ban yo i hangni le se pin mudur ba hangni lasu tang ya ki plakieng ban pendon kam tang ki kentai nrei kamlong kumta namar wat ya ki plakieng na kabenta ki senrang ru kiso nrei kamduna bat lada don ki papa so kerpang kat kum ka jingkwa jong kiru kiso Ha kabaningkong ni target try ya ki khana class college students mainly ti suki pada dapat kat kum kajeng demand jang kipriu tingi I kop ba ngi dai ban introduce om tang ki college students dai ki school students ru ki nong tray opels te ki dana la kajang ka science haka baning kong ho ni target tang ngabenta ki kentai dai suki pada ki dan ki senrang ru ki bai uban wat ki pla so ngilas dang ban le bags na bantaki senrang ro kawai ka bakham sngo tanat ban yo i hangni kalong bana lor ki wei de ki dur ki balashon ha gini ki pla hangni pin yo i ru ba ki don ki pla ki balashon ya ki ba penpau perthai ya katan rai ki jaj ban riu trai jala jongkani ke jala Meghalaya ki khana tang bat ka history
kini ki folklore ke kilong research la le di founder jongi I badiru Mrs. I Dapilinia I ju smart ban research gini ki I ju ti Shaman sedang ki I smart ban wa jing tep nata I should collaborate but kini ka I history department but kini but ka dan iwe I professor jong history ba hikai kiwen ki college hang ni te should ya collaborate ki batai ba khanang ba ke ba ngile ka kamdai ka ban bakla dai kan long kamlong accurate khanang ba ki brio ki ba thiet nane ki ba yo I kin lap ka ka badai om ya ka bom dai Suki-suki pada ngi syamru ba larangi incorporate lang bat ki folk tales jong ka Meghalaya kan kam long ko mayarap ban spread shushu yaki ban spread shushu yaki kanatang marbun nangi ru ngim datep hasyu maybe ngi hapor ngi dang puli dang like class tangi tip rai suki-suki la bon hi ki baklan tidak kaba wan ra biang ki folk tales ban bu haki back long man remind biang ki yangi ki khasi hi shapang ki khanatang pat ko ru ka long kum ka showpiece baki tourist kila ban ra ban I give ba organing wan ra na Meghalaya kani kadeka folk tales jong ki ba jong ki Meghalaya jong ki khasi Kalong gajing persyang kabadai ban ai gajing kersan dagi pai ba trai muluk yakum gini gibriu kibadon kaman siem ban lekam kibatamai klem da ap kmi lenti lani yabe tang gajong kiwei kibawan na bar jalla gajing kersan ya parado parasnam kalong ban yabe ban thiet yakum gini gimar kibapenmi nala gajalla lajong bat da kabangile kumta ka khayi pateng kan ne tang hapdeng gajaj ban riu bat ka sparu kan nebe hala ka jong ka jela as of now tingi dang tangkum ni hi te suki tharai ngin ham hi ban expand maybe in your multiple shops long umdai tang hasilong maybe kumha sha sora ne sha join ne long kumta kan kham spread kan